ban plie ïa kane ka tournament mynta ka sngi, kaba long 27 tarik jong u bnai July jong u snem 2022, kan kynjat ïa ka bol. Ka Pynden Mawthawiang Sport Club ha ka sngi ba ar jong ka taïew ka la ïoh ban plie pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai kynjat bol ba la tip kum ka Knockout Football Tournament 2022, ha kaba u Bah H S Diengdoh uba dei kum u kyrtong u ban sa ïa aireng ha kane ka election 2023 na ka NPP jong ka Mawkyrwat constituency u la long kum u kongsan. Ha kane ka sngi sdang la ïoh ban pynïalehkai da ka Sngi Mawlin Sport Club pyrshah ïa ka Pharmawiong Sport Club bad ka Domdipei Sport Club pyrshah ïa ka Umsaw Domrisai Sport Club. U Bah H S Diengdoh kum u kongsan haba kren ha ka jingïalang u la ai mynsiem ïa ki nongpynïaid jong ka Mawthawiang Sport Club bad ïa ki rangbah shnong ba ki la lah ban pynlong ïa kum kane ka lympung ïalehkai ba ha ka juk kaba mynta ym dei tang ka kam kamai pisa jong ki nongpynïaid, hynrei ka dei na ka bynta kumno ban lum lang ïa ki para marjan marpa ba kin ïa sngew ïeit sngew jan kum shi para ban ïoh ïakynduh ha ka lympung. Kaba kordor tam ka long ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah lyngba ka jingïoh ban kilan met bad kumjuh ka ai jingmyntoi ban kyntiew ïa ki samla ha ka ïoh kam ïoh jam. U la ban jur ba kum ki nongïalehkai kaba donkam tam ka long ba ki dei ban don ïa ka akor ka burom bad ka jingkitkhlieh ïa lade. Lada ki duh noh ïa ka akor bad ka burom kin ym poi shaei shaei ruh. U la pynkynmaw ruh ba ha ka juk kaba mynta ki kam ïalehkai kim dei shuh ki kam ban ïaleh sngewbha ne ïaleh tamasa, hynrei kiba bun ki nongïalehkai na kane ka thaiñ ki la lah ban shim bynta wat shabar jong ka district ne wat ha ka jylla Meghalaya bad wat shabar ruh kumjuh. Ha kajuh hi ka sngi na ka liang jong u Bah H S Diengdoh u la ïoh ruh ban ai jingïarap da ka song pisa kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban ai ka jingkyrshan lem ïa ki samla ha kane ka lympung ïalehkai. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat ruh u Myntri Shnong u Bah Hamli Lyngdoh, u Bah Skhem Ramsiej, Bah Lamphrangton Lyngkhoi bad kiwei kiwei de ki riew rangbah bad ki paidbah kiba la wan ban sakhi lang ha kane ka sngi. La ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u Myntri Shnong bad na u Secretary jong ka Pynden Mawthawiang Sports Club. Haba nga wan hangne nga don ruh bad kiwei ki jingthmu kiba na ki paralok parajor ki don kiba la tip kiba la tip ba ngan sa long ruh u candidate u ban ïaleh ha kane ka snem 2023 na ka party NPP. Te haba nga don hangne nga sngew ba lehse lada nga long tang kum u rangbah u officer ba la shongthait noh, nga dang shu shongthait tang ba 10 bnai tam, hynrei lada ngi ïoh ïa ka lad ban shakri sa kum u nongmihkhmat, lehse ngan ngeit ki kam pynroi kiba bun kyrhai kiba ngi dang i nangne shakhmat. Namar ba ngi peit ïa kaei kaba long mynta district jong ngi hangne, constituency ngi dang don shibun ki jingduna. Ngi dang donkam ïa ka ban ai kata ka jingsngewskhem ïa ki samla, khnang ba ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat, la phi ong ha ka kai jinglehkai football, ha kiwei pat ki jait kam kiba ngi lah ban trei. Namar ba ngin shu ong ba tang ka jingtrei kam sorkar mynta ngim don jingkyrmen shuh. Ngim don lad shuh namar ba baroh ki leh nangta, ngin hap wad ïa ki lad lynti kiba ngi lah ban pynlong ki lad jingtrei kam ngi, la ngi ong ha ka rep ka riang, la ngi ong ha ka karkhana, la ngi ong ha kino kino ki jait kam kiba ngi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Khamtam ïa kane ka juk, kane kaba mynta, ka juk kaba eh, ka juk kaba shitom, ka juk kaba ngi kyrmen na phi ki samla ban ïalam ïa kane ka pateng kaba sawla. Te tang ine i ktien khyndiat pat, khublei shibun ïa phi.